Sngi ukirish Bakhuid tongin duai na benda Timothy Marvain badon haka jingele exam by ndup ya kabor jung jisu duai ru na benda ka jingoi jingkhya jong Dalarisa Carling do by don hapadeng jing shitam bakabor jisu naman here duai na benda Tasiana Tony na benda ka jingkhoi jingkhya Duai na benda Rafael Benkar barake yaga Sngi ka mendaga Sngi. Duai ru na benda Francisca Timu badon apateng jing shitam ba jisuin karku. Duai na benda Manba Mautilup but happy Bakumen Mautulup but plain star Marangar Lady Dinis Mautulup Banyaga Jinkoi Jinkya Leispa Leifundri Shadu Wanu Trying Killing God Badu Shadu Wanu Trying Killing God Badu Tajik Ya Bakhuid Badu Leng Do Trang Iayu Shadu Wanu Trying Killing God Badu Kohemen kopera tongin terwa haujisu ya baharo ki jingang nu jongi inakar pad yabu ben karku yangi but ben koi ben kia ya ki bapangi bashitam na padeng jongi ha kerteng upa baru khon baru mensi em Bakhuid Amen ka jinga e jongo trai jongi u Jesu Christ but ka jingir jongo blay lem but ka jinga silok jongo mensi em Bakhuid kindon Rainka but pi barong Tongin sangesh por ban panmap nagabinda kilait kilat jongi baro lese haka jingim ka jongi ikain sting palat ya ka jingkot ka jongo blay lese ngile sting ya ka jingim Bakhuid lese ngile sting palat ya ka hukum jongo blay lese bon sin ngim jupin krebha nagabinda ban mani ya ujisu ban id ya ujisu ban shakri ya ujisu lesengila sha ya ka dakot me jongi ban laptop lesengi laptop ha ka jimur jimbarka jongi ya ka jimur dor jongi da ka tin ka tele jongi ngi pin sosi ya kibru ngina ngai ti ya bahara ki binda jonga pop ka bangile ba ujisu nam pin kuid yangi kram bangin dupla ban stang te mai sashasin rangka berjisu Koji subit id ngi sausi namar ngi laptop site code yangi da ka snam bakardor ka jame pangin dup long ki Bakhuid sashasin nga pla au blay badan bor baro bade happy ko himen ko para bangala laptop shibun e da ki jimpar khat da ki tin da ki kam da ki jingle klet da ka jingle palat changa da ka jingle palat changa da ka jingle palat bakraw e changa Nemar kata ngakar padi ka Maria Bakhuid kaba yaisa ka teisoti yaki angel bat kri khoi badiapi ko himen ko para benduwaina ka binda changa how try ublay jangi ublay badan bor baro ni sune yangi badandala mapi ki pop jangi unyalam yangi shaga jangi bam jik Amen Triken rat goblin isne yangi Triken rat goblin isne yangi Christo ma
penim yangi Traiken rat ko ble isne yangi Traiken rat ko ble isne yangi Kristo ma ko Kristo ram ko nong penim jangi penim yangi To nginia Duwai nagabinda ka sukka sain janga parte Duwai nagabinda ka jinka la ka bumur jangi nom pop Ni duwai ru nagabinda baro ki Buryo badon hapadeng ki jing jinjar babun jai Ko blei badon bor baro by im junom To ai ba nginla barabor ban pindem Yala ka mon ha ka ba kongo yame But bangin shakri yame us em ken rajangi Daka donut ka bashida Da utrai jangi u Jesu Kristu kun jame Uba im basen sharenkat badme Haka jingelong kawe jungumen siem Bakhuid Ublei junom la junom Amen Kajing puli nagshiti jong Paulus buku syaki Kristan ha Ephesus. Ku para ngatips kem bapilayo sngaw syapang kakam syakri ya kajingai ay ublay ya kabalapin kamti hanga na kabenta jong pi bakumno ya kasandur bari lapin tip hanga da kajing penpau kumba ngalatho lingkot. Endang pipuli ya kani pila bansngotu ya kajing syampang jonga ya kajing maya jong ukris ya kaba omsyam la pentip haki breu jong kiwei pat ki pateng kumba menta la penpau ya ka da mensim haki apostol bukhu jong u bar haki nong ya tulupa kata kamut ba kumno ki gentil ki long ki nong yo pateng lang kit khot jong kaju kamet pat ki nong yo benta ya kajing gular ha ukris jisu da ka gospel na kabenta kani ka gospel la penlong yanga usyakri katkum kajin ai jong kajingai e ublay ya kabala ai hanga da kajing trei ka bor jong u hanga langalong ubaritam na pedeng kirukhui baro la ai ya kajingai e panyalap haki gentil ya kispa bomla shampang jong ukris padban pensyai haki breu baro pakintip ka e kasandor jong kajing maya ya kabala buri nadu bam jukut ha ublay ubala thaw ya ki e baro ba kumta lingba kabalang endupen pau menta ya gajing start babun sertap jung ublay ha ki bors im bat ki bor ba jung ki bring kani kalong katkum gajing tumu bam jukut ya kaba ula pendep ha Kris Jisu utrai jungi ha ubangi don gajing sngo shlur pat gajing sngo shngan ban ya chan da gajing e jungi ha u aktin jung utrai Sengo ya ublay Van nu spotlight ho Nu spotlight ho Try
jing pelim. I go you try ke doi ri sa ger teng jong u. Hap teng ki jai ben riu ben benaya ki jing le utrai. Yai ben ken mau jing kau buram ker teng jong u. Ngai ngu ya beken ra ba be la ken pam ya nga oi wai yu zun ya ro yu trai na ma ki kam pala tu yai pen pra keleng sha du ba kun per the pen jam ka surbato que no pago non basion bagrawa palong ubakuyu Israel ngai guya meken ra ba melaken pamyanga. Utrai undon rengkad bat pim. Kajimpule naga gospel Bakhuid kat kumulukas. Ujesu la ong halage sinran to tip yakane balada utraying utip lupa yakapor ba unong tu uwan unjindala apira but unom I yalaki ying bakansha prom. Piru pide banlong ki balakre. Nemarba ukono brio unwan hakapor ba pimpoi perkat. U Petrusula ong. Kotrai mekran yakane ka parshi nagabinda jongi ne nagabinda ki brio baro. Utrai wala jebab uye te ushakri ubala ban shania badu bastad. Hakaba ukenrad jongo un aiti ban peniyat yaki ying. Kasem jongu ba undup ai ya ki weipat ki shakri ya ka bha jimbam jonki ha ka por ba biya sukuta ushakri ya uba ukenra jongu haba uan pai un lap ba udang le kumda shisha nga ong happy untung ya u ban peniat ya gaspa ka hajar jongu baro henry lada utau shakri un ong ya lade ukin rajanga undang slem banwan but un stang ban sho yaki shakri but shinrang but kinde but ban bam but di but ban buait ukin rajanga ta ushakri un wan pai hagasngi ba kmelindi ya u bad hakapor ba tip but un penshitam tinge ya u but un pa ya u lang but ki bamnge but ya u ta ushakri ubala tip ya ka jinkwa ukin rajangu Henry tre ban penkre ne ban le katkum ka jinkwa jangu ungat ha ka jing sempat ka bajur Henry utapat ubam shim tip ban ule ya kaye ka badawa jing sempat ungat ha ka jing sempat ba malumala te kat ha uba la ai shibun na u endawaru shibun but na uta ha uba kibriyu kila pinkamdi shibun kin sadawaru kambun. Ka gospel jom utrai.
himen ko para bayir hautrai Jesus Christ ka gospel mindakas ngi ka hikai yangi pat pen kan mau yangi ba man pai vai mangi ngi don hala ki jongi kamaram ban pendep but ban pendep yakane ka kamaram kaba utrai ula pen kamdi halo jongi ula pen biangru daga jinga daga bo daga sap ka pong baro ladang is ngotu ngidon gi sap ki pong ngidon ka bor ka ba Jesu la bu hapo jongi nang da ngim pintrai kam gata ka bor naga binda kata ka jing jai tu jongi naga binda ka jing instinct jongi naga binda ka jing klat jongi ublay un penshitam yangi baro mangi ningkong ningsha ngidon ka jinga ka ba layo pediang lemba ka jingkot jongu Jesu yangi banlong Kristan but balai Jesu upelong yangi Kristan bangin budi yawu bangin le ya kamonjung ublay upa di nagataga daw ban sautu shushu ya kanega benda ngiyos ngo kumno Paulus Bakhuid batay halor ka jingim jong kaladon ka por ba Paulus Bakhuid snawutu ya ka jingkor jong ublay snawutu ya ka saindur jong ublay snawutu ya ka jinga ka batray kam hapo jongu but haba snawutu ya ka mon jong ublay ulalong ubale bain yaki Kristan Henry nadu ka por ulayo jingtip ula kalalong ubruy babatam ubruy ubashirhem tam banyakiwi pat ki apostol banyadap ya ka kubor babha bad Paulus Bakhuid ong bale uble ula ay hawu bale Jesu ula ay hawu ya ka jinga ha ka jingem jangu bad ka jingdumu jang ka jingjir jangu Jesu ya u balong ba un kalalong unong lang kubor yaki gentil yaki buryu ba donut bam tre ban pediang kaloy yaka kubor baba henry lemba jongo bun gi gentil kilas ngawutu kay ka jimur jongo balay bun gi gentil kiba jingai na Jesu kiba don ha ka jingdum kilas tang ban wan sha ka jingshai namar ka jinga kabala tre kam hapo jongo Paulus Bakhuid Badu Paulus Bakhuid ong ulong ubaritam na pedengi rikuid. Henry kain yaladeru rikuid. Ulas ngautu yalaka jangga jingim. Nama nadu ka por bala ba ula id yau Jesu shim la pinduna yaka jingkwa jongu ban roy haka jingkuid ubalay. Ban shakri ya ubalay. Namar kata ka jing shakri. Namar kata ka jing snautu kana hapo jongu. Ula ban kain yalade na pedengi rikuid. Wat lada ulang barita. Te ulang ban bishar ya ke jingim jongu kat kunga jingim kaba ula im. Bon na pren jongi ngimla ban bishar ya ke jingim jongi. Bon na pren jongi ngimla ban kain rengkat bad kiri kod. Namar ngitip ke jingim kaba mangi im bad ke jing pentrai kam ya ke jinga jongi kalang kaba dona palat. Bon na pren jongi ngiyotia. Kum ba ong ujisu ha ke gospel. Ushakri trekam ushakri uba jaitu ushakri uba shim lesting ia u kinrat ulastang banle mar kompong bon na pring jongi ngidon kaneke jinglong hapo jongi ujisu ulai hangi lemba umensiam Bakhuid yaki sap ki pong babun ki sap ki pong henre bon na pring jongi ngimju pintrekam what she percentage ru na kaba uble ula ai ngidang buri ya kita baro lese ngidang snow comment habang ile ikikam barit bariang ong ngilele palat badu Jesu ong kata ka jing snow tu bata ka jing snow kawan namar ba ngilesting ne ngilong ki jaipade ngilong ki ba jaipade ka jing jaipade ka pelong ka kanglad yangi ban roy stet ha ka jing kui tu balai nak ban yarap yaki weiru ha ka ju kadur ladang is sange ban penroy ya ka kubor baba ladang im pentrekam ya ka sap ka pong ka bau Jesu ai hangi kadon ke jim penshitam kadon ar binta halor kane ka jim penshitam ngi ki Kristan nginum yo jimma ki Kristan baro kinum yo jimma ladade Catholic ne kino ki kin hon Kristan lada ngim shim kordor lada ngim treasure hem lada ngim she treasure tom bat kane ke jingai ka bau Jesu ai hangi kadon ka jimpen chitam ka bashirke yangi namar bale ki Kristan baro ki don jingtip
Baru mangingi loyo jing tip. Kumno ngide ban im. Ngimla ban ong hadin bangilong kristan ong ngam tip. Namar ngalom ba beach ngam patip ngade ben im kumne om don jimap ya kata kabenda namar ka gospel kala kran shai kadar ka hikai shai kadar bad lemba ka balang ngidang yo jimpen shai ka we hadin ka we pan minta om don jimap shu ye ki bruiba ong o ngam pot pe parkat kalong kumne kade kamaram jonga ba jumpi ban dip kalong kumno kade kamaram jonga ba jumpi ban ti jilliyu ban tip kai ka jimmu jongo balai ladang impat tre shitam ban tip ya kane Nakabinda kata ke jing jai tu jongi kadon ke jing sempat ke basir ke namar ke jing tip kala poi shangi ke jing tip kala poi shangi namar ke jing tip kalong balong ke dekat jongki balang kristan balong ki dekat jongga balang balong ki kristan lempa ke baptisma ke jing tip kadon minta ladangi ai kano ke dau jisu nempiang shu desengila ben pingsan hakamat ki beriu henry hakamat jisu laban pingsan. Nakata daw pun ki beriu jisu lai yang i vei kasap kapong lembaga jingai. Man pai vei. Don gi don ka sab ban dua ya side. Don ka sab ban ya silok bat ki beriu. Don gi ba sab ban ruai ban tem ban kringe ki vei lembaga ta kasap. Don gi beriu beyo kasap ban yalap. Don gi vei kasap ban kran bha bat ki beriu. Don gi ki vei don kasap ban longi dakashin ban yasuk bat ki beriu ban yarap iki beriu ban kring ki beriu ban kran kana shapangu jisu te baro mangingi don kasap om don iviru na preng jongi bam ba im klam kas ne kasap henre bu na preng jongi ngi kapana ban kran shapangu jisu ne ngilong kapana ngi jaitu palat ban kring ki we shau jisu lempa ke jinglong ba bha jompi But bun jat ki jap sap ngidon henre ngimju pendon kam. Namar kaneka jing jai tu jongi. Namar kaneka jim boteng jongi. Kansa don ka jim penchitam bashir ke halor ki kristan. Halor bharo. Lada pide kinaru. Khala ki jongi sap pide ben pendon kam ban pen preng jisu. Lada pide samla pide ben pendon kam ya ka sap bat ka jingai ka bau jisu hai happy ban pen preng ya ka gospel. Kin pen preng ya ka jingedu jisu. Lada pide longgupa pide ben pendon kam ya kene kasap kumjuru mangi kiriniam naga pinta ka jimbutang naga pinta ka jingjaitu naga pinta ka jimbe jongi naga pinta ka jingjaitu jongi kadon ka jimpen shitam halo jongi ki kristan tengi don kam ban sautu ujisu lajid yanga badiapi omla ban nom wat iveina preng jongiru ujisu shimla jid yanga ujisu lajid yapi lembaga baptisma But kane kade kamaram jonga ba jompi ban stam ban tre. Tre kumno pide ban sautu kasap. Kumba la sautu o Paulos Bakhuid. Ula ong bulai ula ai hanga kane ka jinga bangendup long nongyalap naga pindaki gentil. Bad ula treasure hem. Bad ula pin priang. Bad lemba jongu bun ki gentil kilayo pidiang jingshai. Minta lemba jonga ba jompi. Kadnongut ki brio kila kalaka ba mot. Kadnongut ki brio kila wan poi shau jisu kat nongut ki brio ke yo jing shai lada nganjin dala trai shitam kam kin dia lese kinsa yomad ya ke jinge do balai lese ha ke marjan mar pa jongi ha ki inga sem jongi ha ke imlang salang jongi ko himben ko para wadnum long jaitu wadnum long jai pade wadnum ken sting ke kam shakri kade ben yai shaprang kano ka daw kam de ben kangla dia pi jisu be it karku kardo yangi pensle yangi pen gandang yangi ben sautu ba mela pen kam di halo jongi yaki kamaram jonga beneng ba ladangim pen trai kam kan kandang ap yangi ke jim pen shitam ka bashir khe ha ka jingim jongi yarap yangi jisu pen mino nala ki ingasem pen priang eka kubor baba da ka jingim baba da ka pen roy eka sap kapong ka ba mela ai hangi enyaro yau trai jisu Christ ko himen ko parato in plaga jinge ka jungi ngange au play pa tumbo ro unam tau ka beneng bakendo but how Jesus Christ kun ma rawe chugu utrai chungi yau bala pun men sim bakui yau bala kana ka Maria te suti bala shale ben popon Dios Pilatos
la sanar pna yawu la yap la tep yawu la kiasha kibaya haga sngi ka balai la mi pad ne kibaya la kio shapene ushak shakamono play upabran bor baro nang tau nuan pad ben bishari kibayim bat kibaya gangit homen siem Bakhuid haga Balang Catholic Bakhuid haga jinga silo kirikoid haga jimap ikipop haga jimi pad kado daga jingim bam chikut amen Lai spa dripun riu. to ya duai ko himen ko para ba ka jinkinia jonga ba jumpi kan long ka ba priang hun hau bleu pa ba don bor ba ro to ai khangi ko trai ngi kar part bangin shakri da ka men siam balai luit lemba ki jingai jame kanamba da ka jinga e ba pen kuit jame yangi en pen kuit yangi da kinehi ki jimaya da ki ba ngi ai ka jing shakri yame da u kris u trai jangim amen utrai undon reng khat bat phim token tiu yala ki donut tongin ya aingu ya utrai uble jangim dashisha kalong kabashong hok bat ka bade kadeiti jangi bat ka jim penim yangi hamalla ka pot bat ka jaka ban aingu yame koken rat ko pa bakoid ko blay badon bor bat bam jikut namar wat lada memton kam yaga jingero jangi pinban ka jing songu jangi kadehi ka jingai jame namar ki jingero jangi kimpenyare ye yaga jing krao jame henry ki yarap yangi naga binda ka jimpenim lembau trai jangi Jesus Christ bat kumda rengkat bat ki kinhon ruai jangi angel ngiara yame bat ngi penbana daga jing komen ko himen ko para tongin duai na do ka donut bandup shayalam da umen siam Bakhuid knampa ki sap ki pong ka jingae ka ba pojongi kan stam ban trekam bangin kongu ya ka sur pat ka jim parsa jo men siam Bakhuid balongi chakri ki basmat ki ba treasure hem na ka ben daw jisu ai tia ki sap ki pong jom be baro karpadi o jisu sachasin ban penslet mayangi knam bangin num long shu ka ba jaitu panginum long shu ke ba im haga jimbit henrangi long ki ba start baru jisu
dashisha melong Bakhuid kotrai katamay jang gajing kuid barom namar katangi karpad me to pen kuid pen kantang yakini ki jing tarwajangi da kabapa ya umen siem jame kum ka umje halo jangki bakin kalalong yangi kamet bagas nam jang utrai jangi o Jesus Christ Hakapor baladino yavu badala kamons ngubha ula pediang ya ka jing shashitom ula shim ya upu badda kabaingo yame ula kdia yavu badala ai halages inran u on to shim batobam na kane pi barro ne mar kane kalong ka medjanga ya ka benaiti naga benda jumpi Hakaju ke rekomendala le bam ula shimya ka kuri badaka baingo biang yame ula ayaka halage senran u om to shimba to dina kane pi barro na mar kane kalong ka kuri janga snam janga jutambati mai bad bam jikut yaka ben pen mi naga binda jampi ba naga binda ki babon naga binda ka jimmap iki pop to le yakane ban kan mau yangam Kusnam bakardor jango Chris. The pen coid yangi. Pen coid ik mensiam ha dim pen coid. Pen coid ben kia ikibapangi bashitam bara. Yada yangi nau bamen neki kalam. Kajimaya jonka jinget. Namar kata ngi ke ba penmenda ya ke jingia bad ke jimmi pa jangu ngi tarwa hame ko tra ya upu janga jingim bad ya ka kuri janga jim penim ngi da aing waidem namar mela new yangi ki ba bit ben yang hakama jamme bad ban chakri yame da ka bas nge verit ngi kar pad yame bangi ke ba yo binda hakamet bad ka snam ukris ngin long ke bela penyat li kawai da umen si Bakhuid Takin mau ko traya ka Balang jamme ka bala priang hasatala ka parte. But the penjana yaka haka jingi rengkat badu Francis upa Bakhuid jangi. Wilbert Marvin u Bishop jangi. But baru ki lingto but kirinium. Takin mau lemro ki himmen ki para shinrang but kinte ki bala yutia da ka bakurmen yaga jimmi pat. But ya baru ki bala klat no haka jingis ne jamme. Top diang yaki shaga jingshai ka kama jamme. To isne yangi baru ngi kar padiyame. Barengkat bad kamari yati soti Bakhuid ka kami jango bale. U Joseph Bakhuid u Kurim jaga ki apostol Bakhuid, Francis de Sales Bakhuid, u John Bakhuid. But baru ki Rikuid ki bala pen skabaya me pateng la pateng. Ngilom ki babit ben yo ben dalem haga jingim bam jikut. Berbangini ro bet pen don burami me da ukun jamme u Jesus Christ. Dawu lembadu badhavu kanlong hamayu blayu pabadan bor haga jingelang kawai jangamen sim Bakhuid barro ka buram bat ka jingero junam la junam amen ko himmen ko parato ngi duwai naga binda ke jing tumu ba per ka jangi naga binda ke jing tumu jangi ba pangi ba shitam kiba don hapadeng ke jinge ka babun jait ba ka bor jisu nak taiki kumjure ka prate baro kawai ba kan don ke jing su Kopa jungim, ba habene kalonga Bakhuid kerteng jame. Kanwan ka hima jame, kalonga mon jame, akendau kumba habene. To ay yang iminta ka jimbam jungi kabahala gasni. Batamap ingi kerengka ang jungi. Kumbangi rungi map igabeles niyo yangi. Padwa delam yangi siya ka jimban shoy. Nrei tapalait ingi nagabasi niyo. To palait yangi karpad ko try nagijing siniyo barra.
haga jing spoon jamme to ai jing suk jing sign hagi sngi jangi kramba daga jing rap ga jing sne jamme ngi light bara bona ga pop ban ngi yo jing da na gi jing jinjar bara kat bang idang up kemelen dia ga jing garmen Bakhuid bat ga jing wan pa jung nong penim jangi o Jesus Christ Kotrai Jesus Christ me ubela ong haki apostol jamme ka jingsuk ngai happy ka jingsuk janga nga ai happy wat pe digi pop jangi Henry ya ka jingai janga balang jamme bad ha ka jings pon jamme to ai haka ya ka jingsuk bad ka jingatale ka wai katkum ka mon jamme mame uba im bad basensha junom la junom amen ka jingsuk utrai kandon barabor renka bat pim dab daga jingidu Christ tongin yaingu Marcelia Hakumi ukun lambro jung bale. Hakumi ubaket na ka pop janga perte. Sukito ke bela korcha ka jinkawai jung ukun lambro.
trai Jesu ngi snango ya me ngi ro ya me ngi eat ya me ba me la tung ya ngi ki shakri ja me Jesu karko ya ngi me la pin bit pin biang ya ngi daga jingai ba bon jai en re bon sin ngi lang gi chakri ba jai pade wat khaba me dang ay ka met ka bat nam aga binta jongi bangin dup klein bangin dup ya sirim ban me ngi dang jingai na me bon sin Jesu ba eat kadba me dang ay jingte pura ya ngi lamba ka gospel Gila kerlalong kiba mutlok gila kerlalong kiba jaito gila jingai no na me bonsin Jesu karko yang imenda bangindup long kiba ki shirhem sachasin ban chakri ya me ko Jesu bakit kli ala ka kamaram changi ban pen briang ya ka jingin par ka kubor jo me pen ro ya ka jingai ek hapo jangi vai pai vai karko ko trai pen slay yang hallelujah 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 Jesu ben goy ben kya ya ki ba pang ki ba shitam baro hallelujah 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 ko Jesu dap daka jingai jame ka tangi duai menda ai bon ngot ki himmen ke para ke ba shimenda hagane ka mas Bakhuid kinang yo bor halor ke inga sem jongi halor ka met jongi halor ka jingdum ho jongi malai loding ina ka vit kawa bar na ka jingdot baro hallelujah hallelujah Jesu ka ya ki ba pang menda ka Jesu ki ba tia ki hospital ki ba tia haye ke bas kau kor lad ye ke nom pop ki nang kala ka bamor ai bar mangingin sauto ye ka kamaram jongi hallelujah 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 Jesus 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 hallelujah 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 Jesus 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 hallelujah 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 to nginya duwai to ai boring I ko trying I karpad bangin la banyai shaprang da ka ba shimminda hakie kie ki ba kinja bane ba en yarab yingi da kie kie ki ba tang shipor but ba en ki ka yingi da ki ba ne jinom da ukres utrai jangim utrai undon ring ka but pim play button board baran kar ko yepi upa baru khon baru men sim Bakhuid Yalisuk man pen bana ye ka kubar ba jang utrai da ka jingim ka jompi ismu ya Arspa ndrepupra. Arspa ndrepupra. Kaburam haupa baru kuno mensim Bakhuid para lamba menengkong juta beberapa nam la amen. Enyero yo try Jesus Christ.